Ka Gaza Strip kan sa dei kawei na ki jaka ba khraw tam jong ka pyrthei. Bad ym don jaka shuh ïa ki nong Palestinian ha ki bynta jong ka Gaza Strip hapoh ka jingïalam jong u Donald Trump. Dang ha kine ki khyndiat sngi ngi la pyrshang ban tih bniah halor ki kyndrum kynram ha kaba ïadei bad ka Gaza Strip, namar naduh ba la sangeh ïa ka jingïasiat hapdeng ki shipai IDF bad ki lehnoh Hamas, ka la khluit bha ka mat ïatai hapoh ki lad pathai khubor bapher bapher hapdeng ka jingïakren ki ri ka pyrthei tang ïa ka Gaza Strip, khamtam kito ki ri ba don marjan bad ka. Ka jingkhluit ka mat halor ka Gaza Strip ka la wan jia long hadien ba na ka liang u Donald Trump u la kam ba dei ban pynkhuid noh phar baroh ïa ki bynta jong ka Gaza Strip bad ban phah sah noh shuwa shipor ïa ki lak ngut ki nong Gaza sha kiwei pat ki jaka ki ri jong ka pyrthei. Dang mynhynnin ka sngi ngi la wanrah ba kaei ka jingthmu jong u Donald Trump halor ka Gaza ba u la shim syndon ïa kat katei ka rai. Ha ka jingshim interview jong ka Fox News ïa u Donald Trump mynhynnin ka sngi hi, na ka liang jong u u la kren da kaba shai ba ki nong Gaza da lei lei kin ym wan phai shuh sha Gaza Strip sa shisien pat ha ka jingïalam jong u, namar kin sa ïoh ïa ka jaka sah kaba kham paka bad kaba biang bha na ka bynta jong ki baroh, la ong u Donald Trump. U la ïathuh shuh shuh ba na ka liang jong u ïa kaba mynta u la don ka jingthmu ban pynshna bad ban pynsah ïa ki lak ngut ki nong Gaza ha kawei na ki jaka ba kin ïoh ban sah duh noh junom. Bad ha ka ri aïu un sa pynsah ïa kitei ki lak ngut ki briew, u Donald Trump u khlem ïathuh shai haba pyrshang ban kylli bniah halor katei ka jingthmu jong u. U Donald Trump u la ban ruh da kaba ong ba ka Gaza Strip kan sa dei kawei na ki bynta bad ka jaka ba khraw tam hapoh ka jingpeit jong ka ri Amerika, bad ngin sa tei pat ïa ka kaban sa long kum kawei na ki jaka ba kiew stet tam ha kane ka sla pyrthei. Hynrei u khlem ïathuh pat de la un ai ne em da ka hukum ba ki shipai ka ri Amerika kin leit ban pahara ïa ki bynta jong ka Gaza Strip. Kiba bun na ki ri jong ka pyrthei ki la pynrem jur bha halor katei ka jingthmu jong ka ri Amerika, kaba lah ban wanrah pynban ba kan sa mih biang bad khie sa shisien pat ka jingïakajia bad ka jingïaumsnam hapoh Gaza. Kumjuh ruh de kiba bun ki ri kiba don hapoh Arabs ki la ong ba kane ka mat ka long kaba ktah bha bad ka long kumba la pynkheiñ syndon katkum ki kyndon jong ka international law.